Ko himen ko para bayit hautrai Jesu Christ. Kadba ngi jan barkas ngi buram Pentecost ke jimpule mindakas ngi kayarap yangi ben sautu halor karukam bangi im hakene ka parte. Kadon ga jimma yakibruyu bam tre ben kongu yaka jimpinya jung mensiam bakuit haga jingim chunky. Ngisngo habau Paulus bakut ula poisha Ephesus don bon gi brui hangdo kila ang hana kila yo baptisma but kila yo pidiang yaka baptisma jung Yanis Baptist haka baptisma jung Yanis Baptist omdon Jesu omdon umensiam bakuit. But kabam mod bon ki brui ki bayopidiang yaka baptisma kalanga baptisma kalam Jesu kalam umensiam bakuit kalam ublay upa hamalla ki baptisma kabang yopidiang ngide bandon ga jingade bat ka trinity bakuit but ki nong Ephesus kim shimla don ka baptisma hawu Chris kim shimla don jingade badu mensiam bakuit kim shimla don jingade badu ublay upa Kelayopidiang yaka baptisma jonga jinkala kabamod. Buon gibruyu ki imkumne wat hakane ka juk kabam menda. Namaduna ba kibruyu ki duwai hau mensiam bakuin ki ba ieid ya mensiam bakuin ki ba kongo ya mensiam bakuin ki ba trang ban roy hau mensiam bakuin. Lese nagabinta buon ngod mensiam bakuin ulang kaspa jong katokat nongod ki charismatic. But ki bainro ya ki charismatic ki ong ki ruai ki duai hallelujah. Don buon gibru ki ibain ya ka jing duai but ka jingim jong ki bru hapo ka jingelam jong mensiam bakoid. But hangne kala kranchai kadar ya ka teno blay nginum laba need ya Jesu kalam ka jimpeniat but ka jingelam jong mensiam bakoid. Ude umensiam bakuit upinya jan yangi badu Chris. Ude umensiam bakuit upinya jan yangi badu blay upa. Ude umensiam bakuit uyarap yangi ban roy haga jinged. Kalam umensiam bakuit ngimdon jingim badu blay. Ngimdon jingim badu Jesu. Lese ngiyopidiyang yaka baptisma jonga jingkala kabamod. Kalam das ngawutu ba ngide ban penkiyem ya umensiam bakuit manga kalipat. Buon gi Kristan kimju le yakanega kam. Buon gi Kristan kimju ieid ya mensiam bakoid. Buon gi Kristan kis ngautu shaikadar halar ka jinkardor ban pinki im ya mensiam bakoid ban kongo ya mensiam bakoid ban tre borba banang ieid rengkat badu mensiam bakoid. Namar kane ka daw ngiyo i buon gi Kristan ki kalalong ki batalot board. Buon gi Kristan ki hiar na ka jinged buon gi Kristan kimju imba e ka jingem jonki namar bale wat lada bang yopidiang ya ka baptisma lada ngim ya renkat badu mensiam bakoit kata ka baptisma kalabal kalalong kum ka baptisma jongu Yanis Baptist kalam Jesu kalam uppa kalam mensiam bakoit kane kalong ka bamatam ha ka jingem jongi lada manga bad mapi ngim tre ban pinki im yaw mensiam bakuid daga sap ka pong jongu daga jinga e jongu daw so jongu kadon ka jimma ya kum gini ki Kristan nakata ka daw ladangi pay saudang jongi ngilaban yo i buon gi Kristan kimju im satya ya ka jingim kumba ki deban im namar bale kim don jingede badu mensiam bakuid kimju ieid ya mensiam bakuid kimju duai mensiam bakuid kimju penkre yalade ban penroy kata ka jinga e barro ka ba mensiam bakuid ula ban penyo hangi namar ka nega daw buon gi Kristan ki kalalong gi batalot buon gi Kristan ki yap ha ka mensiam jonki kilong Kristan tang ha ka nam namar ki ong hana ngalayo baptisma ko himmen ko para kaneka jimpule kap penkendit yangi
Ba ngidon kam ban treishitom. Ngidon kam ban duai shirhem. Ngidon kam ban ward yake jingtip kumno ngilaban penhe pensan yake jingim jongi badu mensiam bakoi. Ngiyos ngo haka gospel u Jesu u maham yake apostol haka juka por udang ong yake namar ngala job yaka parte bad kadba pidang im hagane ke perte hapo ke jingelam jong men siam bakoi piru pen job ban job halor ke perte ngidon kam ya ka jim parasar jong ka beneng ka jim parasar jong ka beneng ka wan changi haba ngi ki im hapo ke jingelam jong men siam bakoi bade men siam bakoi u penyetu yangi u hikai yangi halor ke jimmud jong obale halor ke jimmud jong Jesu bade kalam kane ke jimmud jong ublay badu Jesu ngimla ban trang ya ka beneng bon ke bru kim jo trang ya ka beneng bon ke bru ki wad ya ka perte bon ke bru ki snauhun yalade da ka ba im ha ka perte henry Jesu padu ongkum no ngala job ya ka perte kaba mod ka perte kamde ka jakka shongne jongi ban light luin na ka ne ka perte kaba mangi im ngidon kam ya ka tapnyang jongmen siamba koid ban kindiu yalade shaka jinglong jonga beneng kramba ngindu laben penkalad nakane ke jingade jongi bad ka perte ladangi jan palad ya ka perte kadon ka jimma namar ka perte kamde ka jongo bele ka perte kalong ka jongo bamen bad jinglong try jonga perte bade umensiam bam koid bad de umensiam bakoid when yarap yangi ban penkalad nakane ke jingade kaba pelong yangi ban jot diau ha ka jingi mensiam jangi ko himmen ko para tongin shimkia ya kane ke jingko jangu Jesu namar ngala job ya ka parte namar ula kongo ya umensiam bakoid badu mensiam bakoid ha po jangu ula penmi pat yawu naka jingi ap de na kata ka daw ni ive pa ive ni de bandon ke jingade ba jan badu men siam bakoid ni de bandon ke jing trang badu men banyo men siam bakoid ban roy how men siam bakoid bad knamba ngiru ngilaban job halor ke jingiap ngiru ngilaban job halor ke perte ai ba Jesu wanra hangi ya kane ke jing sautu kumba u Paulus bakoid ulahikai ya ki nong Ephesus kalam men siam bakoid ngimla banlong ki kristan ki bajanai ki bakoi Jesu be karko kardo yangi bonsin ngiru ngi im klam da don ga jing so to pura halor ka jing tre jong men siam bakoi halor ka jimmen doi ban im rengat badu men siam bakoi bonsin ngi kalalang ki kristan blem namar ngim shimla penyai bad kongu ya umen siam bakoid apo jongi kamdame hakane ka por jonga jimpen kre ya umen siam bakoid ya ka pendakos yarap yangi ban kam ye shirhem ya umen siam bakoid haka jingim jongi en yaro ya utrai Jesu Christ. Amen.